shi bynta ban pynkhreh ïa ka jingïakynduh lang ki samla na kylleng ki mission jong ka Claretian, kaban sa long ha ka snem 2025, ka Immaculate Heart of Mary Parish, Mawpat, ha ka 21 tarik Nohprah mynta ka snem 2024, ka la pyllait paidbah ïa ka music video jong ka jingrwai pdeng, lane ka anthem jong kane ka jingïalang, bad ïa kane ka jingrwai la ai kyrteng, Go Forth in Hope, Pilgrims of Hope, Go Forth and Serve. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah da u Phadar Joseph M, Provincial Superior, ryngkat ka jingïadon lang u Father Joy Pulikkal, Parish Priest, u Father Ernest Mawlong bad kiwei kiwei de. Ïa kane ka jingrwai la pynbit pynbiang da u nongrwai ba paw ka jylla, u Bah Desmond Rimakisun, bad kiwei de kiba la ïadon bynta lang ha kaban rwai bad ha ki jingshad. We are pilgrims, called to walk with hearts of faith. We rise and talk. In every step, His Spirit leads. With love and hope, we plant the seeds. Saint Conrad's flame is burning bright. In us we carry Christ's own light. With courage strong, we'll answer the call. Serve with love and give our all. Go forth in hope, rise and shine. Ka jingthmu ban pyllait ïa kane ka jingrwai ka long ka theme song na ka bynta ka program ba ngin sa long ha u bnai January naduh ka 3 haduh 6 tarik, kaba dei jong ka Claret Way, Claretian Family, North East India. Ka dei ka bynta jong ki kam jong ki Claretian Missionary ha kane ka thaiñ lam mihngi ka jong ngi. Te kane ka jingrwai ka don ïa ka theme kaba kyrpang, kaba ïahap lang bad ka theme jong ka Jubilee jong ka Balang ban sa wan ha une u snem 2025. Ka mut kata, ki pilgrim jong ka jingkyrmen kin leit ban shakri ïa U Blei da kaba shakri ïa ki para briew. Ba lada ngi peit bha ïa ki kyntien ha kane ka jingrwai ngin ïohsngew, ngin tip ba baroh ki kyntien ki thew sha ka jingim mynsiem bad ha kajuh ka rukom ka jingim met da kaba ngi shakri iwei ïa iwei. Bad kane ka Claret Way ka dei kham kyrpang eh na ka bynta ki khynnah samla. Kumno ban kyrshan ïa ki khynnah samla ha kata ka rukom ba kin ïoh ïa ka jingpynim ha ka met ryngkat ka mynsiem kumjuh. Te ngi kyntu, ngi kynpham bad ngi khot sngewbha ïa ki samla kein ba kin ïoh bynta ha kane ka Claret Way kaba dei ka bynta jong ki kam Claretian Missionary jong baroh kylleng ka pyrthei. Bad ngi don ruh ka Global Commission bad ha kane ka province jong ngi ngi don kiba ka organizing team bad ka committee kaba pynïaid ïa kane ka program bad ruh ïa ka Claret Way hi ha kane ka thaiñ lam mihngi ka jong ngi. Te ngi kyrmen kane ka jingrwai kaba ngi pyllait paidbah lyngba ka YouTube bad lyngba kiwei ki social media kan long kaba poi kaba phriang sha ki samla bapher bapher bad ki para briew ba kin peit ïa kane ka video, ïoh mynsiem, kin ïoh kata ka jingkyrshan ban shim bynta ha kane ka Claret Way ban pynksan, ban pynheh, ban phriang ïa ka burom ka jong U Blei da kaba ïa shakri lang para ma ngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, ai ba U Blei un nang lam lynti ïa ngi baroh.